Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hadien ka jingïapatrong ha pyrshah ka office u SP ka East Khasi Hills District bad ki bor pulit ha ka jingpyrshang tur ki nongla pyngngap bad seng bhalang na West Jaintia Hills District, ha ka nohphai sngi 13 tarik u Jymmang 2026, ki nongla pyngngap bad ki seng ki la poi ha khyrdop ka Secretariat. Haba la poi hangtei ki nongla pyngngap bad ki seng ki la hylla jemdaw ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma lem ïa ki symbud Myntri Rangbah kata u Bah Prestone Tynsong lem u Bah Sniawbhalang Dhar. Hadien katto katne por ki bor magistrate ki la ailad ïa ki nongïalam na ka shnong bad ki nongïalam seng bhalang ba kin rung shapoh phyllaw Secretariat ban leit ïakren bad u Bah Sniawbhalang Dhar. Sangma! Conrad Sangma! Sniawbhalang Dhar! Sniawbhalang Dhar! Sniawbhalang Dhar! Sniawbhalang Dhar! Prestone Tynsong! Prestone Tynsong! Prestone Tynsong! Mai shaphrang! Prestone Tynsong! Down, down! Prestone Tynsong! Down, down! Sniawbhalang Dhar! Down, down! Sniawbhalang Dhar! Down, down! Sniawbhalang Dhar! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Ngi dawa! Im slem! Mai shaphrang! Mai shaphrang! Police la pyngngap dikit suda. Police la pyngngap dikit suda. Meghalaya Police. Meghalaya Police. Meghalaya Police. Meghalaya Police. Police Meghalaya la pyngngap. Police Meghalaya la pyngngap. Eight, nine, 10. Media is Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.